tip nga taray katu kumbang ngalai keleng-keleng hi namar ba om tang ki postar wat ki hoarding ki bahe kilaya tak keleng-keleng ti imat kate ka advertisement na kalyang jong ka company ti kae kita company ti ngimtip namar nilai hi kini ki semen company ru borobor kiju tak kum gitu ki kerja hoarding bat kini ki flex keleng-keleng tenrai kae ka ba songsi pat galong kum ni ba katu ka jingwan jong shani creams ban ye kendu ye ki khot jong ka dorbar snong mau diang jar khat bang apoy yang tu kalai segmen siya ban pe ya katu kur konta e gitu ki postar mo am tang bakita ru ho jadi bakita don ko ru ho sama gila suta pathar katu kendro ka badai ka parking area jong kemuda temono ba jing pe ki ho pikwa ban le ki advertisement ki jong pikwa ban le ki promotion kapon jing ya mo nomor ba kumta ki kwa ban pen tulon ni ki kam ki jong ki henrai ban ong ban chule pathar kum tu ban cuta pathar kum tu am tang bakita sakaba berat pa di gitu ki postar ki pasa hasuro te kalong ke ke ka ba penskongsi bat kat nang pet ki por ki singi imat kamdan ka jing sot nyo show ya ka an pi te ha kani ka por lesing he don't come ba EDC in kamlong perking kendiat ya kani ka benta lesing ke Shillong Municipal Board kan haplong perking kendiat habe dei bat kani ka rekom highlight lan banyak ta ya kini ki postar lani kini ki flex keleng saudong kawai kalong ba kamera ya kajing isi ya kajing jabo jaban bat kabaru let's say kalong kajing penken ya kaan te kumta kadon kam ba kandan kajing perking wat kidor basnong ru let's say kinhap don kajing perking habai de bat gani karu kumta pathar ya gini ki postar keleng sodong ha kisnong ki thau jong ni baro let's say kani ka company ka ba lashimi kini senja menta ini postal lani banle ka promotion kanap shimi ka jing bakle ha ka ba ya kanu ka agency bakala ai banle kini ka kam bagi di ban ai da ka directives ka ba biang lani ka jing maham ka batikna iki ba ha kanu ko kom bagi di banle bat om ban chule pathar kum bang ilala ban saki te ngam patep ngadang persang bun wat ka jiktep lese dalalap dei mano bat ki ai kita ki bale bat lengba ka jing sapriang jong ni ka video ka bang laput up na kermen ba kita ki balale lese kin persang punya keren lane ban ya kontak ya nga bangan la ban susu ki ai kita bat bakin penbet ya ke ai bakilale kabalong kababakla